Ki Pulit penyat kali hanong ba Shillong hapadeng ka jing talasi bat khanrai ki banyak kali bat Shaka kum si benta ban pentikna bakan don ka jing sngan om tang ya ki hi henrai ya ki balet ki bawan hasurok kila yo ban lum hadu henriu lak nyo prajar Tyngka kum ka jing dan kunai ki bambut renti ki Kyndon anya kali bat Shaka. Ka Kyrwoh no Superintendent of Police ke East Khasi Hills District Urituraj Ravi IPS kala pentip bah ka jing talasi ki kali bat ki Shaka ka bala penlong na do ka arpu tarik uyayong arja arpu saw do ka arpu pra tarik uyayong arja arpu saw ki Pulit kila yo ban bat hadu enrus pa prapu saw ngot ki ba Pynkheiñ ya ki Kyndon an ki ba kentup ya ki banyak kali hakapor bala syok kawyang bat ki ba pendat dagi modified exhaust pipe haki kali bat ki Shaka. Syuk ka Kyrwoh kalaong baki nongnya ki dei ban long ki ba pikir bat bakim dei ban Pynkheiñ ya ki Kyndon an bat ongru bakum kini ki jing talasi kindang yai beteng nang ni sekhaman khnang ban wanra ya ka jing sngan ya ki balet bawan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.